ba kajing yakun kes jong ba bright jong kiwe no hikai ru ki badai kino hikai college sanction post ti kam long kata kajing yakun kes jong ki bat ka party ajing sha kayat lat awat ki yang election hadian te kumba bright yang kiwe te ki kam yang Henry ladang isyam pada kayat lat kan kamdai ka kes bayakun ka VPP ndai ka deka kes bayakun ki nohikai te kata ngi kwa bensyai te habaya dei bakatu ka kes bayakun ba ki nohikai kin sya nam sya banyang election te ngadu mas mudai hi ba kide banyakun ya ka kes bat kila job ro ya ka kes high court Henry minta ngi ba ka sarkar kala let sasha Supreme Court alor kanika juk ke kes ban khangla dikino hikai ba kidai kimdai ban ikun election hajing smutu jonga manu dan kahok ban yang election ladau dei uno hikai na ladau dei u batrai kamna jong na ladau dei unu brieu ubalala bandon ya kata ka fees ke baula ban ayu lawyer ba unle affidavit hakapor election naman taban file nomination utau lala ban yale election kata kadeka nongrim ka bangas ngutu bangi de menyang de habangi phai pat syakawai pat kanongrim ka ba kene kila ka sarkar kala let sha Supreme Court momta de haba ka sarkar kala let sha Supreme Court ban contest yang ya kata ka kes hatu jong uba bright kidan hok ne gimdan hok ba kinlet contest yang kata ka kes apo Supreme Court kita nak ba but kideru bakin laj ban contest ya kana kes Supreme Court Henry ban ong pat ba kumtangan ka jingpan jong kata ka jingno senyang na upat ba ya kata ngamda sngoi hap than hadu kata balai namar kawai ka kes kadai ka jongno ni haman sungtu dia kabar kiba pan senyang nau pat ba ban yakun kata kakis kebala benda cikolak tingka kumbang langsung tu de kita kiba yakun ni kata kakis kide kiba yok tulop kat no de kat kum ke jing smutu chunga ki bayale ikan kakis kide baro ki badan ya ka sanction post teladang ong ya ka sanction post kamut ka tulop jungki kala de silak salor akashi benai baladang ikan ya uba bright kumomal iru kumut ketulop jong amal iru kala ya chatahi bat kala khambun susu ti halor kata nongrem ba pan donation na pat ba ti upat ba menta uit ba ya kan seng VPP nama ka de seng ka bayang halor kanongrem ka seng ka baki pat ba kismutu ba kadan kata kanongrem Henry lada kani ka donation kawan hi klam depan kapher ndai lada pidapan te kamot kabu jinge nama rupat ba la syai pun sekali jingkeli ba kumnu kan baki brio ki bala kamai silak tam akashi benai ki pan donation nau pat ba ubala bandai uba shubelas ni ubala bandai uba kunta batrai ki kam barit baria bat ni upat ba bun sin hi ladang ipan ngi iba usmutu baki no hikai kirit tulopan ande kata kam de ke jing sisa kidan bunjat ki no hikai kidan ki no hikai private ki bala ban kamai duna ya ka sanajar ka sibenang kidan ki no hikai SSA kidan ki no hikai ad hoc kidan ki no hikai deficit kidan kino hikai government bat kidan kino hikai sanction kabamot government kumju te kajing ki jong baro kino hikai kamde kumju te kata dei ke ka ba upat ba smutu te lada upat ba smutu syai te kani kajing le kes kadai ba kinlet banyale kata kes banyakun bat kajing sngo jong ale lada job kes menurut kabiang namar balai ngaong kabiang namar sisin ba la job election
lada de UMDC ne, lada de UMLA ne, lada de UMP ru haka jing sngo jongahi udai ban surrender no ya kawai ka sanction post andai ban batsa namar bunsin kum ki nohikai kadang ni ka special ka jingsha ka ba compare naka sarkar ba unohikai ula banyele election andai da ka ba ushim ya ka leave without pay te ula banyele election hadin jong ataka leave without pay kabumut hak tu ki penai ba yele election shim tulok kan kamut ula long Ramadan be shim tulok te lada di ba ula ram election te ula banjit banlit phai na lit phai su sakataka kam hikai ba kata ru kosyong ha ki benta ba pher kum ladangi kran chpang ka MC te ka apo kawan na ka MC na kawan na ka sarkar ada kawan na ka sarkar ka compare ka sarkar ka laban sya syuru nei lada kawan na ka MC pan ka syong ha ka MC baka kami ba unie nohikai ulong valuable hadu kat no but kadang day ne kam day hok su ya kata school bahkan nang biang yu tahu nohikai te kata ka syong bi ka bo jong ka MC baka kata ka syong bi ka bo jong ki ba point kan te ladangi kenyi gini ki ba sanction post pan kumbangala ong mene kini ki ba la yo ya ka sanction post katulop jong ki kalahe te lada ki sanction post ki nohikai ki dan shibun te lada kita ki ano senyang te kan don ka jing thot iyo namar ha ka to por ba ki ale case ning kongru kaladon hi kata ka jing lum donation na kaliang jung ki nohikai bat kila apil sya ki para nohikai kila apil ru sya ki nohikai deficit henry mentapat ngai kala shim na kawai bat katan kan te mentapat kala ya no sya ki pajba te kata ka jing ya cha ki pajba ru kala long khamlong direct ya ka ba ngam sngu ya hap kat kum ka jing yo jung ki bat ka kum ka pus ka ba ki bat te ladang ishim ru ya uba ardan benrap bahaya kawai ka ba ong one man one post mut uwe brio umbat ya kawai ka kam ya kan ni ka pus ngila ban shim ba ardan ukuran syapang ki MLA ba ki MDC ba MLA umde ban yang MDC syu te ngasu ya hap bahaya kata namar ba bale uwe brio lada u kwa ban trai hok shisha tang kawai ka pus kalabiang te umdon kam ba un bat bro artli ki pus te kalong kumju ikan ladangi ken ya kitu ki bala job election lada ki deki MLA ki MDC ne ki MP ru ya ka sanction pus kata kawai ba ka sanction pus ka bakibat ha ka jing small jonga ki de ban pelatno namar ha ka ni ka partai hiran kam lada la pelatno ya kawai mut kiwai pat kilayo ban apply kata kapus ladangi ong ba o ban pa pelat ya kata kapus yo ram election no hadin san snem pat kanja komno te yo long kum bale ben yo ta u kertong ndai em kanum long ka ba le ben yo ta kertong namar ki MLA ru lada kiram election no hadin san snem ki juyo ya ka pension te ka pension ru kiyo te nalor ka pension te kila ban trai ru kiwe kam te kila ban apply biang kila ban kumne kumtai te kata ka de ka jing sngo jonga ba kata ka de ka jing penshai te ka jing penshai ka ba khadu ka ba ngadon benong kalong kumne kan tang ba ngakren ba nga penshai kita kamut ba ngalong persya ya ka parti lan yang ngashim site jong kani ka parti ne jong kani ka parti hada nga kran bitang ya kanong rem ka bang ngayang bat nga kran ya kanong rem ka ba presiden jong ka VPP hiwyang nadu besdang bat niya nya kata ka ju kanong rem nim dai kin bangin jet kan ba all lada kiwei kile umlong lada ngile mangi long te kata kam dai kin banlong kata kam dai bandon bangi dai ban check ba mangiru ngilong kumno kiwei ru kilong kumno namar kani ka dai ka demokrasi padha ka demokrasi ngidei bangin tray ha kata rukom ba baro kilong equal kan ndei bangin pet siliang khmat yano omdei ban pet siliang khmat yau kamon ne yau kadiang bat kadon du ka jing ong ki ong kumni ba ka NPP lei ki babat kam ki dikino hikai sudah ki babun
Oi, ke ladang isyem hakata nong rem ke NPP ru bun ki babat kam ki nong hikai sudah. Hade ngi haru ban sngotu ba ke NPP ru ka yele ya kan ke kes ling ba ke sarkar mo. Dia lada kata ka kes ki job ang ti ha Supreme Court. Kalau mut kita ki babat kam jong ke NPP ru gindu, kita ki babat kam jong ka VPP ru gindu. Mendai baduk siliang ka Supreme Court kan melak banong ba tang gini jong VPP gindu no kini ki NPP kini ki wei kimdu. Andai kam long ta ka sisin ka ruling jong Supreme Court kalong kumju na benta jong baro. Balada kidu kini ki ki biru kindu, ki siru kindu, ki diru kindu. Kata ka di ka jong smutu jonga, but kata hi ka jong pensyai. Boleh